Ekor Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kidi kitop medical colleges bat ru ha kador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka All Meghalaya Kickboxing Association ha ka live hotrik ujliu arza pesan. Kalapan benapat ba bahkan Pynlong ya ka rensan ya kura first state level kickboxing championship ha ka khat arterik bat khat lai terik unai lur arza pesan ha ka jingrakhi ya ka jingdap shipostnam jong ka All Meghalaya Kickboxing Championship. Ya kini ka jingale kai bansa Pynlong ha Palau jong ka Bharat Scouts and Guides Shillong u president jong ka All Meghalaya Kickboxing Association u ba Samuel Hasha ulakon but where riki club bat ki association ba pair naduk ki school ki college khamtam yiki khna shinrang bat kanthai banya shimta ha kini ka rinsan ya khun Nilai rai dan Pynlong yang kita start dalam kickboxing championship. Kumshibenta man rakhe yang kita cinta shipostnam bat ha ka jong ka man ailat ro man pli kalat ro iki kena samla jungi kentre bacindran man peni ya ka sap ka phong ka jungi hapo kaneka jella ka jungi ngin Pynlong ya kane naduki tiny tots ki ba khandai snam hadu rusnam nanta ki sub junior nanta ki junior but ngin Pynlong ro ya ka senior championship thì cái này cái xin của mình còn các bạn nhìn Pynlong bạn đi kerman camera và cái khana baro cái practice bạn cái chimentaro bạn này cả start level bạn đi khoro ya baro nado cái club cái pair cái association cái pair but cái individual ro kunjo bạn chimenta bạn này cả championship ni ai là ya baro amdai bagi pain tami cái khana cái jogi Henry Pynlong ya baru kena kibarian kai ya kickboxing. Ba pila hero ba register jalale dan ba pila call yang ni haki nombor bagi saai ki WhatsApp number pila message ya ka kateng ka jompi ya ka jaka sa ka jompi ba ya ka arta ka jompi kila pha chani ba ngin sa ku record nang tanda shwa ban Sngi mereka championship ngin Pynlong pat ya ka neka wajing shwa ka championship dengan pat ya baru ki kena samla kan thai chinran but ya kitmi ki paru bapin island ki kena ki khon ki jompi but what ki nong ki kairo na ki school ki pair ki college ki pair ban pha ki kena school ki jompi ki kena college ki jompi ban on shim banta ya kan ka kickboxing championship pat ka long ka championship kaban internet bahkan sakji kan mampu kaneka championship but ni khotro ki parlo parjor ki well wishers ki man snobha man penshur lem ban wan chakhmat lem ban ai tersal lem yang iro namar makam dei ko basuk man organize kane ni hapan siu ko ai hall ni hapan siu ko ai pam bai ki ka jaga sa na ki medals ki certificate ki trophies but ki ring namar nyimdal ni ka ring ro tingi haman chuai te ni haman siu ki ne ring ro ka babun tela don mano ki parok parjor ki ba ye ki ka sports te sngo haman man shikman pun yani la ne khot yani non ke lu ye fi ba pin yarap lam na kan tajui kan bakane ka long shibta man yarap ro ki khna samlajui jo jala ga jui ban ke tiu ye ki ban khamtam ero ban stay ki khna samlaj ka kan sai ba ban pha cha national level ba cha ka international level ro kunjo paru ya ki ya na len ka na director of sports ro ba snobha ba phai khmat lan shak ne ka association ka jumi nimdeshu ka barik ka association ka jumi Andre kira pun bahagi kena kebalakai. Amduna shu yang kasan spa amdrus pamud. Ban ngikarman scam ban wan hagate ka championship ban wan chimenta lakuno kin boy kumba south spa mud ki kena. Amduna ya kata ngikarman scam bagi kena kin boy. Dengan terparu nakalain juga government ban high pangan nyaraplan dan untuk mereka association kejuni. Kena wangi ban sei ki kena samla ki ban sai ban pha cha national international
Banuan Rakro, yang Jalan Meghalaya Juli Barokoi. From the hills of the east, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.